Polong baro sejisen ngai ku play pi ke keteng BM ke badan bor ke jong try jong Jesus Christ. Belong mau halor baro beneng bet kenda wad dijak don blay shoot alor jong u tang mau hi uni ke new Jesus Christ about try bla sle jong blay. Ni beteng biang ni ke khubor jong jing pendai laha. Ya ke jing pli ke nyau tli ke jing pendai laha. Ila pendap ke beneng gong ke bar ke balai besar besan menta ban riu. Kebesan gong banda bala pli ke jing pendai laha kabasan ya ka bau jisu la pli u yohanes man bau dang don ka dol na patmos ule yo i ba ka peneng kala pliwang polo yo i ba hapo peneng ka don ka wi ka duan pada hapo jong ka duan la rino i ga mensim ya ki bala sha paniap na mar ka ktien ka jong ublei bat na mar ka jing phla ya ka kerteng ka ba khot ka jong utrai jisu bat haba la yo i ki ka mensim ule yo sngo ba kila ya perta bat kila yam de ka ktien ka ba jam kila ko kenrat ba khot ba shisha ubayai ne udah bohok kain lanu kain baminsa penhir keput no ya kata keperthai namar kata ke snam ke bakodor ke jongi halor kita ke besong ke kindau bat lanu kain ganja kata ke jing bishar kut ke jome ti ujisu la juba paki uyonis lo yosngau kata ke sur balakeren haki long to ya shong tat shwa sashibet arbet tat dala pendep ikri para bagai bat ki para syakri ke bedang don perthai yang ban peniap no ikiru log bai kata kedega khubor ya ba ublai upen pau how yones ya kata jing pandai laha pala plino ya jing pandai kebesan ban namar kata lapen pau gidon kiti ba ngai ki jog trai bala syak peniap ke bala syak pen sitom gidon ha ke jingka ke snam utrai gidon ha ke jingka ke jingri ke jong blai hi ha ki lengho kti ke jong u gidon ha duan ke ba em ha beneng mar kata to slur ani syak sitom nomor grest kadon kanong ke bakrau mendapat ni sengap syak skor ke nika jing pandai laha kaba ublai ulapli da ukun lang brot ublai jisu ha kata ke jing pandai ka ban riu kain ngelan puli kala nong ka ban riu kitab jing pan pau ka khat ar khat san kong kum ni gini kitien ba kum tau yo ni song ala yo i kain bandala pli no da ukun lang brot jong blai ya kata ke jing pandai laha ka ban riu tegala don ke jing shokai baladon ke jing pan ki jumai ke jing ki jumai ka ba krautam ke jing ki jumai ka ba shokai tamak pertai kadai anda habala pli ya kani ke jing pandai laha ka ban riu kan mau i kani ka wei kat banginang pek ke tien jong blai kat menang ap khimi ke jing wan ke jong Jesus Christ bo trai nginang yo sngo nginang perkhat nginang pusan bahkan jada shisha ke jing pen khnyu jumai ka ba krautam ka pertai yo sngo gini ke sngi ba kren chwangi jumai yo i gini ke sngi ba la khi ke jumai man gi jaga Asia hapo Afrika kidan shapo European countries kemudian siapa West Asia Middle East bagi waipat ke jaga Roy kata ke jing ki jumai ke jortam maka bertai kadai gen ha kata ke jing pendai ke jing pelait no u Jisu ban pelit ya kan ke jing pendai laha ke ban riu berkani ke Bible kong ne ke khat ar khat lai ba kata ke jing pen ki yu ro jumai ke jing ki jumai ke ba krautam maka bertai kat hadu ba kata ke jing ki ke jong ro jumai kapan long wat ya kata sngi bahkan long kum ke jan kain ka ba yong kum ke jan kain ke jan snyu kain ka ba yong ka bot la dum bit teliu ke sngi don shu bala ban yo i ka jing dum jo ke sngi ha ke sngi yo i ke jing thai ro balkan o satai sha Ethiopia ge yo i ba kala tap ya ka sngi ka dum shisha ha ke jaka ke phang jong ka bat ki bri ga shifting hari India Delhi ga shifting ba namar ka wan ke kadepay jong tu lum iding kawan ra ikle erbi barhang ni ka Bible kong dala ja khamtam hagada ka jing ki do jumai ba krautam ubambat julong menu perthai ba bom julong syuro kata ka jan dala pli Jisu ni ka jing pandai laha ka ban riu long ba new jumai ukhi bat kata ka sngi kan dum ngai ngamyo isu ubanai pelun long kum gasnam kata ubanai long kum gasnam sngap kata ka jingka ya kata ka jing shai jo ubanai da kata ka jing pen ki jumai ka ba shirkai ba ubanai yo isu ulalong kum gasna manang kapat hangni ka thinu blai ka ong pakatai ka beneng ka bot ka sahit beneng kan long kum kan ran no kum ka kot kli lading perkhat ka kot kli ka mut ka duka scroll lading in roll mo kliap no i kot kli in roll no ka mut ka kalain no i mo in kli no ne kalain no ka mut ngio iba kam long shu la pen kan ran ka ngim yo isu
ban peli biang mo ni la ban puli the kum ta ka te ke sait beneng kan khliap no kan mo kan kli no kum ba kli ka kot la ni ka kitab lok bai sngap ke jing social kai haba ja ka diga jing peli no jong jisu ka jing pandai la ka ban rio kalong ba sutrim ba bagade ka beneng kan ran no myo isyu kamun dan syu ka te ke sait beneng perkhat ke ba shong kan dau kan jayu hagade ka por bagade ke sait beneng kam don syu te kita ke ba shong hang ta ka jing social kai ka ba kat kata kani kala ban ja ndala rong no ingi la rong no ki bala jit la rong no ki te bala pan kre mar kata ngi don kam pan kre ken ke jing rong no ka jong trai jisu mar kata ka ke sngi ki jong jing pitar kawan ke jing pitar shla ka jong blai ke ba hang ni ka tin jong blai ka ong ba namar kata ki klur ro ha beneng ki ni hap snga ki klur rang te na beneng ki ni hap no shakani ke kindo bat kin long kum ba hap utu so ding dembur ubom i ba haba wan ke jing pen ki kala er ga ba kraw yo te berkat utu ding so dembur mau ki tuk ki klur mau ki so ki hap no nomor ke jor kala er ga ba jor ba er yong te kum taro kini ki klur na beneng kin hap shakani ke kindo log bai ga ba social kai ba ada hap tang wei klur ro kani ga berthai kam no ne issue ti hang ni ga bible om ki klur mod bon ki klur haga bible ki thawru ya ki angel ki jong utrai kala banom ki angel ki her nang tai na sait benang shakrik berthai ban le ke jing bishar ke jong blai kalong ba sutrim ba na mar kani ka por long ka por jong ke jing pitar shla ke jong jisu christ bo utrai badang tapat hang ni ga bible ko ong shishu ba ki lumba kinom don shu kamot kila ban kala kum ka rishiap kila ban kala kum ka dol kanika ka madan mar kitu ki lum kin kelon no kin tuano lani kan longkum ka riet no hagini ki lumba juga ni ka berthai ni don sodong gini ki lum ki internet juga ri ka sei jante chongi shen ni nom yo issue iki haba ja ka bakum ka por jumai ba khautam uban sai ja ha ka berthai banang tapat kini ki daulenong kin ja no kamot kila man ngam no haki durio yo i ri sngi ba kitu ki lum tha mo la sang ban pat gila serang ban pan lang ikini ki duriau ko sang ban kiu da ka jing pan ki jong nu jumai le ubak shirkai ba ka jing palai no ban plino e ka jing panai la ka ban riu kini ki dolan nong kin chuja no kalong ko ba sutrim ko ba social kai ba log ba yi bat ka ni ka bible ko ong hadin nang ta kini ki sim ki nong san sha ki ba kraw ba tri ki rang ba shipai ki ba don ha ni ka perthai bat ki ba lui ro kum ju ki ba ret ki ba riak ba kham tam ki ba kraw ki ya phet no bat ki buri no iladi ha ki grab bat ha ki lumba ber shang ban buri bat ki ong ko lumba to tap no yangi ko mo siang to tap no yangi ban buri no yangi naga ta ka jing yo i naga khmat ki chong to ba shong halor jog ka ka khet ki bala ban ken tiu bat naga ta ka jing pitar shla ko chong to khon lang brat chong blai log ba ye ka ka kata ka por kan ja de shisha kata kapor kan wan da shisha ka bible ka ong ba kalong ka ba hoy bat amen ka ktinu blai kam chkalla namar kata kan ja da shisha dongin pen kre ya kata ka jinge sham ka ba kum kata ngine pen kre ba shwa ka ba kan ja kata and rono kenyengi u blain shim no kenyengi u jisun wan man shaw no kenyengi pengen yo ban lej lambat u pengen like na kata ka jing pitar shla ka dong khon lang brat chang blai bat u jisu u balong khon lang brat u blai u pa u shang halor ka khet to blen ker khui ga de fi ai bingin long bala pan kre bara bor ngi ap khimi ga tinu blai kuno ngi ap khimi ga sngi dai ga ne ken bangin yo ban puli ga tinu blai ban pusan ya ka ban ap ga sngi ken wada breng ga jingya mare thong ki ai ke bon ge rong phong ga bar thai phai shu jisu it la de shu trai pan ret la de pan dam khimi shu jisu tang ma uken bla plai ngam de fi na to jumai ba khau tam ka ban suggestion blen ker khui ngi na ka burom ga jungi amen skin do pala shai ka wei pat ka khubor amen.